Da ki hajar ngut ki paidbah na kylleng ka Ri Lum Khasi Jaiñtia kynthup ïa ki nongmihkhmat paidbah bad ki kynhun seng bhalang bapher bapher. Ha ka Lahsngi U Blei jong ka taïew ki la leit on thang ïa ka met basah jong u Bah Lurshai Hynñiewta uba la ïap ha ka jingshah thombor ha ki mynder kaba la jia ha ka 28 tarik u bnai Rymphang ha ka shnong Ichamati kaba hap hapoh ka Shella constituency. Ka thaiñ Sohra ha kane ka sngi ka la khapngiah da ki paidbah kiba la wan tuid sngewlem ïa ka longïing jong u samla rangbah Lurshai Hynñiewta bad ban leit on thang don burom ïa ka met basah jong u. Shuwa ka jingleit on thang ïa ka met la pynlong ïa ka jingïalang sngewlem ha ka ïing sah jong une u samla kaba don ha Pynshad Khurai, Sohra, ha kaba ki nongkren ba kynthup ïa ki nongïalam seng bhalang, ki seng longkmie bad kiwei kiwei ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba jur halor ka jingjia ha Ichamati, haba dawa jur ruh ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban kem mardor ïa ki mynder kiba don bynta ha ka jingthombor ïa ki dkhot seng bhalang kaba la wanrah ïa ka jingïakynad ïapher jaitbynriew. Ki nongïalam seng bhalang ki la pynpaw ba ki kynhun seng bhalang kin ym ïeh noh ïa ka ïing jong u samla rangbah Lurshai namar ki sngewkitram ïa ka jingshah thombor jong u haduh ba un da duh la ka jingim. Ki riew thrang snam ki la knieh noh jyndat ïa ka jingim kaba kongsan, ka jingim kaba kordor jong uwei na ki pyrdoh pyrsnam, uwei na ki samla rangbah shynrang mynsiem jong ka jaitbynriew jong ngi. Nga sngew ka dei ka kamram ka jong ngi ba ngin jubab ïa kata. Bad nga kwah ruh ban ong nit ban kyrpad ïa ki nongmihkhmat, ban kyrpad ïa ki nongsynshar, ban kyrpad ïa ki nongsynshar shnong, synshar hima, bad ban buh ruh ka jingkylli balei ka wan jia. Ngin hap ban ai ka jubab. Ym dei ka ïing ka ban mad ka jingeh ka ban jubab. Ma ngi kum ka jaitbynriew, ma ngi ki nongsynshar shnong synshar thaw, balei ka long katei ka Ichamati? Balei katto ngi dap? Balei katto ki nud ban leh? Hato ki wan naei? Kata ka dei ka jingkylli kaba ngi kwah ban kylli kane ka por. Bad mano ban jubab ïa kata? Kynthah narsa ko ki paidbah ïa ki nongpeit nongsumar kiba peit ïa ka jaka ka puta, naei ka mih, ïa ki briew kiba kdup ïa kum kine ki riew thrang snam ban shim ïa ka jingim jong u samla rangbah u Barit Hynñiewta, ban shim noh ïa ka jingim ka jong ki. Nga sngew ba ngin kynthah narsa ïa ki ruh kumjuh ba kum kane ka jingjia kam dei shuh ban jia ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Hangno hangno ruh, horkit hardang, ngim donkam lang kñia ha ka ri la jong da lei lei ruh em. Ngi dei ki trai shnong, ki trai muluk, ka dei ka hok ka jong ngi kaba U Blei u la ai ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei tang kawei nga ngeit, u leit na ka sla jong pyrthei, um shym la leit kum uno uno u briew ba leh ïa uno u kam bymman. Hynrei u leit na ka sla jong pyrthei na bynta ban pynim, ban pynneh ïa ka ri ka jaitbynriew kawei. Kine kiei kiei baroh ki jia long ha ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei ngi ngeit skhem ba kane ka pateng, ki paradoh ki parasnam ha kylleng jong Bri Hynñiewtrep kin puson, kin pyrkhat balei ka jia kumne ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Hato ka dei ka daw na shawei ne ka dei ka daw na la rympei? Ko ki para ri ba ïalum lang ha kum kane ka jaka, ngin ym don kyntien da kumwei pat ban kren. Hynrei tang kawei, U Blei un nang pyntngen khamtam ïa ka ïing ka sem, ki khun ki kti, ki kurim, ki kmie, ka kur ka jait, kyrpang ruh ïa baroh ki dkhot jong ka seng kiba la sngewsih thang ha ki sngi kiba la jia kum kine ki jingjia. Ngin ym don jubab da kumwei pat, hynrei ka ïa kan sa batai namar ka jingleit jong une u samla na ka snieh jong pyrthei. Ka snam kan ud bad ki ummat, kumba nga kren mynne, yn ym don ba lah ban ñiad. Hynrei ha madan kan dei ka jingñiat bad kan dei ka jubab ïa ka jingduh noh ïa une u samla. Tang kine ki kyntien ba khyndiat. Khublei shibun. Hadien kane ka jingïalang sngewlem la pynbud pat da ka jingleh niam leh rukom kaba khatduh, bad hadien kane la rah ïa ka met jong une u samla rangbah na Pynshad Khurai sha ïing kmie kaba don ha khlieh shnong Sohra ryngkat ka jingsynran jong ki hajar ngut ki paidbah. Nangne pat la rah ïa ka met sha ka jaka thang jong ka Seng Khasi kaba don ha khlieh shnong Marjan bad ka krem Arwah.